Ka step kaba suk bad kaba kmen ïa phi lang baroh. Ka Good News TV jong ka Jingseng Samla KJP Synod Sepngi ka pdiang sngewbha ïa phi lang baroh kiba peit ïa kane ka program Wan Ban Mane, kaba wanlam sha phi man ka step jong ka taïew. Ka jingnguh ka long ïa U Blei ba la ïalam ïa ngi lyngba jong ki sngi bad ki por baroh kiba la leit noh. Bad ba ngi don, ba ngi lah ban ring bad pynhem mynsiem. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka ktien U Blei lyngba jong kane ka step kaba nga don ban ïalam jingmut ka long na ka kitab u Hosea, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 2. Ngin ïa pule ïa ka kumba ka long. Kumta nga la thied ïa ka ha lade 15 ki sbai rupa, bad 1 humer u kew barli, bad shi lyngkhet u kew barli. Ka phang kaba ngin ïa phylliew jingmut lang ha kane ka por ka long ka jingïeit kaba phylla. Ha ka ktien kaba suk, ka jingïeit, ngin ïohi ha ka ktien Hebru la ju tip ïa ka kum ka hesed, kaba mut haba batai ïa ka, ka jingïeit kaba skhem, ka jingïeit kaba isynei, ka jingïeit kaba sbun. Bad ha ka ktien Greek la ju tip ïa ka kum ka agape, kaba mut ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingïeit kaba ym lah ban thew, ka jingïeit kaba kloi ban aiti, bad ka jingïeit kaba pynlait im. Ka jinglong ka jong u Hosea ka long, ha ka por ka jong u Hosea ka long kaba kongsan ban sngewthuh ïa ka khubor ka jingïathuhlypa ka jong u. Ka jingshakri ka jong u ka lah ban long naduh ka 750 haduh 722 shuwa u Khrist. Kaba kut ha ka jinghap noh ka jong ka Samaria hadien ka jingshah hiar thma ha ki Assyria. Ka por jong u Hosea kam dei tang ka por ka jong ka history jong ka jingim ka jong u, ka dei ruh ka gospel kaba khraw, kaba pyni ïa ka dor jong ka jingïeit ba ïaineh, ka jingaiei bad ka jingsiewspah ka jong U Blei. Ngi i lyngba ka lynnong kaba 3 ka jong u Hosea ka long kum kawei na ki dak kiba don bor tam ha kitab ki nongïathuhlypa. Ka jingshakri Blei ka jong ki khun Israel ha kito ki por ka long kaba synjor haduh katta katta. Ka jingmane, ki la mane ki blei thaw ki jong ki, bad kiba ka jingshakri ka jong ki ka la nang hiar nang hiar dor haduh katta katta. Kaba ki la mane kita ki blei thaw, bad u Hosea u pynrem ïa kata ka jingmane blei thaw ka jong ki, bad khamtam eh ïa ka jingmane ka jong ki ïa u blei Baal. Ki nongïalam niam ruh ki long kiba bamsap, ki long kiba ïalam bakla ïa la ki briew. Ka niam ka la kylla long tang ka jingleh niam ha khmat ka jong U Blei, bad ki la pynsyriem ïa kata ka jingleh niam bad kita ka jingleh niam ka jong ka ri ki nong Kanaan. Ngin i ba ka jingroi ka jingpar ha kato ka por ka long ha ka jingsynshar ka jong u Jeroboam uba ar, kaba la pynsngewthied ïa kata ka jingïapher hapdeng jong ki riewspah, ki riewstad, kiba riewspah bad kiba duk, bad kiba riewspah ki pynshitom beiñ ïa kita kiba duk. Ka bamsap ka la nang roi bad kumta ter ter. U Hosea u la pynrem ïa kane ka jingbymhok ha ka imlang ka sahlang da kaba u kren beit ïa ka jingbymhok ka jong ki briew ki jong u ïa la U Blei uba im. Lada ngin ïa peit ha ka lynnong kiba hashwa, ngin ïohi ba ka jingshongkurim ka jong u Hosea bad ka Gomer ka long kum ka pharshi kaba pyni ïa kata ka jutang ka jong U Blei bad ki khun Israel. Ka jingklim ka jong ka Gomer ka pynpaw ïa ka jingmane blei thaw ka jong ki khun Israel, kaba mareh bud, kaba ki mareh ban bud ïa u blei Baal bad kiwei pat ki blei kiba don ha ka ri Kanaan. Ka jingsiew ka barem ka jong u da ka dor kaba rem ïa ban thied biang pat ïa ka Gomer, ka long kaba pyni ïa kata ka jingai ei ka jong U Blei uba thied ïa ngi ki briew da ka dor kaba rem. Ka jingthied ka jong u Hosea ïa ka Gomer ka long ka jingring dur na kata jong kata ka diengphna ha kaba U Khrist u siewspah na bynta ki pop ki jong ngi kiba la sakma noh. Bad na u, u la thied ïa kata ka dor ba ka snam ka jong u ban pynim pat ïa ngi. Ha u Hosea ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 2 u ong, kumta nga la thied ïa ka da ki 15 ki sba dupa bad 1 humer u kew barli bad shi lyngkhet u kew barli. Ka jingsahnarphna ka jong u Jisu Khrist ka long kaba donkam ban pyrkhat ïa kata ka jingïeit kaba pynim, ka jingkñia bad ka jingpynphai pat ïa ngi ki nongpop sha U Blei. Kine ki dkhot ki ïalam ïa ngi sha ki saw tylli kiei kiei. Kaba nyngkong ka long ka jingïeit kaba jylliew. U Blei u la thung ïa kata ka jingïeit kaba jylliew ha ka dohnud u Hosea ïa ka Gomer. Ban pyni ïa ka Gomer ka long kum ka dak ka jong ki khun Israel. Ïa kata ka jingbym ïaineh ka jong ki, ka jingïeit ka jong ki ïa kita ki rongphong jong kane ka pyrthei, ka jingïeit ka jong u Hosea ka long kaba khlem sangeh. Kane ka pyni ïa kata ka nuksa ka jingïeit ka jong U Blei, wat la ki briew ki la leh pop pyrshah ïa u, hynrei ka jingïeit ka jong U Blei ka long kabym ïehnoh lane kabym kut shuh lane kata kaba ïaineh kaba U Blei u ïeit ïa ngi haduh katta katta. U Ïoannis ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 16, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. U Khrist ha ka jingsiewspah ka jong u u pynpaw ïa kata ka jingïeit kaba kynja Blei ïa ki nongpop ba kin phai pat sha u. Ngi i ruh ba ka jingleh u Hosea ban thied ïa ka Gomer ka pyni ïa kata ka jingai ei kaba la pynhiar ha ka kti ka jong u ban pyni katno kaba u ïeit ïa ngi. Kaba ar, ka jingpynim ha ka dor. U Hosea haba u thied biang ïa ka Gomer da kaba u siew pat ïa kata ka dor kaba rem, kaba heh, kaba long na kita kiei kiei kiba u la kynshew ha ka jingim ka jong u. Kane ka jingleh ka jong u ka pyni ïa kata ka jingkñia kaba rem dor ka jong U Blei, kaba u ai ha ngi ïa u Jisu Khrist ban aiti, ban siewspah na bynta jong ngi ki nongpop. Kumba u Hosea u la siewspah ïa ka Gomer da ki sbai rupa bad u kew barli, u Khrist ruh u la siewspah ïa ngi ha ka snam ka jong u. Ngin i ïa ka ha ka shithi jong u Petros kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 18 bad 19, kaba ong, haba phi tip ba ym dei ïa kiei kiei kiba sep, kumba ka rupa lane ka ksiar, ba la siewspah ïa phi na kata ka jinglong jingim ba thala jong phi, ïa kaba la aiti pateng la pateng na ki kpa. Hynrei da ka snam ba kordor kum ka jong u khun langbrot, ba khlem pop bad ba khlem thohbria ka jong u Jisu Khrist keiñ. Ha ka Testament kaba thymmai u Paul ngin i ba u thoh ïa kine ki kyntien kaba u ong, la thied ïa phi ha ka dor kaba rem, namar kata to pyndon burom ïa u ha ka met bad ha ka mynsiem ka jong phi. Ngin i ka shithi kaba nyngkong jong u Paul sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 20. U Hosea ngi i ba u la siew ïa ka dor kaba rem ban shim biang pat ïa ka Gomer, kumjuh ruh U Blei u la siew ïa kata ka dor kaba rem ban shim biang pat ha lade ïa ngi ki nongpop. Kaba lai, kaba ong, na ka jinglong mraw sha ka jinglaitluid. Na ka jinglong mraw sha ka jinglaitluid. Ka jingsiewspah ka jong u Hosea ka long ka jingpynkylla dur ïa ka Gomer. Kumjuh ruh kata ka jingsah sahnarphna ka jong u Jisu Khrist ka long ka jingpynkylla dur ban pynlaitluid bad ban pynkhuid pat ïa ngi. Ngi long kiba laitluid na kata ka pop, lyngba ka jingïeit ka jong U Blei, la siewspah ïa ngi, la pyllait ïa ngi na ka bor jong ka pop bad na ka bor jong ka jingïap. La pynbha pat ïa kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei, lyngba ka jingsiewspah ka jong u. La pynïasuk ïa ngi bad U Blei. Bad U Blei u wanrah biang pat ïa ngi sha lade, sha kata ka jingïadei kaba shisha ka jong ngi bad U Blei. Kaba saw bad kaba khatduh ka long ka jingïeit kaba ïateh jutang ba la pyndep halor ka diengphna. Ha dkhot kaba lai ngin i ba u Hosea u ong ïa ka Gomer ba phan ïai ap ïa nga bun sngi, phan ym leh nuti, bad phan long tnga uwei, phan ym long tnga uwei pat. Kumta nga ruh ngan long ha pha. Kumjuh ruh U Blei haba u la thied ïa ngi da ka dor ba ka snam ka jong u, u ong ha ngi ïa kijuh ki kyntien. Phin ym long jong uwei pat, nga ngan ïai long u jong phi shirta. Bad u kwah ruh ïa ngi ba ngin long, ngin ym long shuh kiba pynsngewbha tang ïa lade, lane kiba pynsngewbha tang ïa ki briew, hynrei kiba pynsngewbha nyngkong eh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi ka man la ka sngi. La ka long ha ki kam ki jam ki jong ngi, la ka long ha ka ktien ka thylliej ka jong ngi, la ka long ha ka ïaid ka ïeng ka jong ngi. Bad ha kiei kiei baroh kiba ngi ngi leh, ngin pynsngewbha tang ïa U Blei ha ka jingim kaba man la ka sngi. Ka jingmut jong ka jingïeit ha ka Baibl ka pynpaw ïa kata ka jinglong kaba ngi ruh ngi dei ban don ïa kata ka jingïeit. Ym kata ka jingïeit jong ka pyrthei, hynrei kata ka jingïeit ka jong U Blei. Ban ïeit nyngkong ïa U Blei bad ban ïeit ruh ïa la u paramarjan. Kawei ka nuksa kaba ngi lah ban shim ha kane ka por ka long ba shu buh iwei i bah i ai sngewbha ïa ngi, ïa phi 100 tyngka. Te la don ruh sa iwei i kong iba ai sngewbha ïa phi 200 tyngka. Kumta phin kham ñiewkor ïa kata kaba ita i kong i ai ïa phi. Namar ka kham bun. Hynrei ngim tip pat ba kaei kaei kaba ita i bah i ai ha ngi ka long kaba i don tang kata hi. Katba ita i kong iba don 200 tyngka, iba ai 200 tyngka, i don sa 200 tyngka namar i don ha lade 400 tyngka. Kumjuh ruh U Blei u don tang ïa u khun uba marwei u jong u. Bad dei kaba dei namar kata kaba u ïeit palat ïa ngi, u kloi ban ai wat ïa uta u khun ba la kha marwei u jong u. Uba U Blei u don tang ïa uta hi. Hynrei u ai na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Hynrei ma ngi bun sien bun sien ngi kham ñiewkor ïa kita kiei kiei kiba kane ka pyrthei ka kloi ban ai ha ngi. To U Blei un kyrkhu haba ngi ïohsngew bad ngi shahshkor ïa ka ktien ka jong u na ka bynta ka burom ka jong u. Ngin ïa leit lang ha khmat jong U Blei ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei kaba me don ryngkat lem bad ngi ha kane ka miet baroh shi miet ba ngi lah ban ïohtheh sngewkynjai, ba ngi lah pat ban khie ha kane ka step kaba shai kaba phyrnai, ka step kaba kmen, ka step kaba ngi lah ban ïoh ban bteng pat ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka sla jong kane ka khyndew. Ïalam ïa ngi ha kane ka sngi hi baroh kawei ba kaei kaei kaba ngi ngi leh kan long kaba ngin pynsngewbha nyngkong ïa me. Don ryngkat ruh bad ki rympei ïing Khristan kiba don ha kane ka ri bad ha kylleng satlak jong kane ka pyrthei, kiba ïeit ban shakri ban pyndem burom ïa ka kyrteng bakhuid ka jong me. Men ïai bat skhem ïa ka jingngeit ka jong ki ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi. Bad isynei ruh men don ryngkat ruh kito kiba shem ha ki jingeh ka jingïaleh ha ka jingim ka jong ki, kiba shem ïa kita ki jingpang ki jingshitom, ngi ngeit ba me men don ryngkat lem bad ki, ba me men long U Blei ha khmat jong ki, ba kaei kaei kaba ki kin leh, ba ki kin ïoh pat ïa kata ka jingkoit jingkhiah, kin ïoh pat ïa kata ka jingsuk, kin ïoh ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong ki kaba man la ka sngi. Ïalam ïa ngi ha kane ka por ba dang sah, ngi aiti ki ba don bor ka jong me. Ngi duwai ha ka kyrteng Jisu. Amen.